ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakrdob yeng jongpi Usamla Ferdinand Marshall Long ubadan jingduna hagi dekat met ubadang le ya ke jingwat banyak halor ke jingya kendo jing jang ke brio ke baduna dekat met haka let kawan ulalap kumbasan pau na ke shispa ki knyum halor ke jingret sabapalat ke surok ka babo jing ya ke baduna dekat met banjam na shiliang ke surok ke jingret sabapalat ki lenti nya ke jan nalor baki dap de ki thleo ki post electric ki ding ba ki mau kindon bat ka jingwet jong ki nong de madan haka jingya keren bat ki la pathai khubor haka sngi ba ar jong ka ar pu ar tarik unai ber ar jar ar pu ar uni samla ula lapru haka jingwat banya bakim don satya ki jing kedo ki ba patha ki boss badi ki taxi kamai ki bala bo jing apat ye ki baduna de khotmet kamtam ye ki bre ki baduna ka bor yo sngau jong ki skor bat nalor kata ula lapru baki boss pat ki taxi kamai kimda khamkit ye ki bre ki badan jingduna ki kijat ya ki baduna ka bor yo i bat ye ki baduna ka bor yo sngau nalor kata ula ongru bakador bai kali jong ki kali kamai kaya pher na kawai ka kali shakawai pat bat ki jujiaru ki khep baki nongnya kali kamai ki jule bom sutnyo ya ki badan jingduna ki khotmet pat donru ki khep ba ki nongnya kali kamai kim jupen pha hiru wat ya kapisa bai kali ka batam lada dai lele ya ki bre ki baduna ka bor yo I khamtam habaki shong kali ban le jingle Wanjungi ini bamta kalau man keren sepang ka accessible transportation ane kumno ki kilat kilente ki ba ni kum ki bre kuran juna khmer ni kwa ba kale kawan kade banong kemusuk hari ini cing wat banyak hari ini menurut benai baladap dan banyak tulisan pembuat kibreu dan nasional khmer nyelap dan isyam ba bon kilente surat kim syam long ki basuk na kanta kibreu dan nasional khmer ha kale kawan ha cing joki ngat kum joro ki jing tho hai ki boss ni taxi kim syam dan bakane jing bom dan jing tho hai ki boss ani ki taxi ni kali kamai balbat kawan ra cike adu katakan bagi beliau ki mom yoso bat ane jing wat penyaro la yo jing kersian ro na kumba sau pele yusen ki baterai mon so phana ta jing bhai jo ki beliau nan jangan khotnet ibakan thop ya National Center for Promotion of Employment for Disabled People Nanda Barefoot Trust Media Association Kasi Disabled Association Blind Trust but kami clear liberation for visual implement kini yusang kira ajin kersian hadu kata ya man wat benya no man lap ya kini bagi beliau dan jenan khotnet bat awe kajik temu kaba khongsan tam ngajumi kelong bani kwa ka sorka ba kan pet ya kane kajik haglek kawan joki beliau kebenan jenan khotnet kene ajuke kamsyam klane raslamba bat kan khayaro klar ke aga jing dap san posnan kene aga jing dap san posnan jo basokar me khaya bat kum jo ro kame khaya bro away ka kwa yani ban ngi ro mi kwa mangi de bandan bentalang haki nang sarang kale kawan kade we kalat kalanti kebala ban penkeu haki nang sarang khamtam ki bre don chunan khatnat makin la ban chimenta pura ki mang salang kumjuro ha ga pule puti ha ga chikim choki bon ki bere ban janan khatnat ki sa kot hayeng an ki shanya ki we tang na kadau ba kale kawan kam syam long ka basuk na ka banta joki ha te kidan sibon ki we ba ki ai chimut chongki bere ban janan khatnat ha ba kwa ba sarkar ga de man hai khmat lam siki bat kum jo ro rei de chapang ban pensuk ya ki bos ki badai trai sarkar begini bos badai trai jok sarkar ki dai ban long susaba ne ki le ban ki basuk na komentar ki beliau nan khanat haba ki le ki wan nang ba choki bat kat kum ka accessible India camping ka ba sarkar India ka bai pai ba usnan arhajar khatsan ha kane accessible India camping ka dan kacing tho ka ba kedau sai ba arapsan person nagi bos ki ba de trai jong sarkar ki dai ban long
kibasok mani kide balong asa sabar nangam ta ki breu nan ju khan re do menta ane po mi khraya jumi nyam siam nai I satyai kita baro khai bat kane ga jing tho kala ga shai ba shau panai jon menta usnam la kam na baro khai 100% ki pos ki bare trai jong sarkar ki de banong asa sabar bat sarkar mi khraya ro ani ni sni bala tayo bala da kelapan mi ro ba kan thiet kum ba ki bos ki bat mai na ni electricity bos ba ni khmi len ti ro ba ni bos ki rong ki banong ki basok na ta ka dai wan ha chi em jong ki person with disability amang kasni ba ki dan ro ki we pat ki ba ki breu ki bran jong khan na ki kwa ta long man pentuna ya dor ba kali ha ka dai kawan joki ba ngira mi da ni so mo ni so kemen mo ni dan ke driver taxi station ini tayo berada ki ong ba ken num siam bai kali na ta ki breu nan jun dan judon ai khat na kne ni driver taxi ani association ani ka seng chai driver taxi ha kila siam garanti ka badai hado kata hanre bon ki breu nan jun khan na ke kwa ro bagi taksi ani kali kamai ani ki bos kamai ki bere jong ki rusimet ki dei ro ban siam ki senjam ki baret kat ka ba jing la jong ki ba ki dei ban long ki bosok na ta ka le wan chim ski kuman su ai nok sa ba ki dei ban long ki dei ban dan ka jing tho ha ki taksi ani ki bos ba ta taksi ani bos ka le chi ba ka ne ro ka dei we kan tat kan ne kala kan ti ba pun sok ado kata na kan ta ki bere ban jing khat na ba kau hero kecil kuat jangan person wadah seperti naik break orang jangan kena kalau bah ide bang sok tu lam ya kecil jangki badai kerja kan ani orang ni sok kemen aku break ro ikini taxi station berasiam pun kia tu kata nak mentah ban bedlam nang ta kecil jangki mereka bakal sana ni kuat waktu sorkar bakal di ban siam kia badai ni mentah bat ini benai banwan mensa siam hilang bat ini yuseng ki bara dan mentah hal ini cingwan banyak man lap ya ki ai ki dau ba ki breu nan chu khan met ki siam jenjar ha chi im chu ki ha le ka wan man ka sngi man ni dai ra de ni ta bro kha ni sara manai ra jing tho shao chief minister ba ana jing tho ban ai shu man economic scam man kliang sarkar ro kan pet ba na khmi nya yang ke ai ka ba ma ki ra ban le na ka man tam pan sup ya kale kawan jong ki breu mana jong khamet ba kalong ro ka we ka dak ban ben ya ka jingar ke jing tap san post nan jong ka da ba klan ino ino shaden ha chiem ba jong ki breu man bide bat ka kumnu ba ka sarkar kam thau kilat kilinti na kamenta ki breu ki breu ji dunar khamet kham tam ha kale kawan ha kale dong ba silong ba ha kam jalam me khalaya te haka jingwat dunia jo i la shemba shibun ki jingduna haka bidai bat ka sarkar kam patla setia ban le i kat kum ka jing tha jong ka ne ka ak jong ka right of person with disabilities act area kan riu ka ba la kum no ki bos sarkar ki bos jong ki riu simet ki bi trailang na kam ta ki pat ba ki dei bai balong accessible ki dei balong ki bala bat pensuk ye kibri kibri judian khamet ha ka ya kayen lani ha ka no ko benta te kata ka de jingkwa jongi ba ngiru ngi trailang na ka benta ka jingwat bini jongi khanang ba kani ka jing thumu jong ba feldinan kan long ka job namar ba lese lada ka sarkar ka chimkhia kum ki balong ki we ki jalla ha pori india kan pensuk ru yang kibri kibri judian khamet ha ka de ka jalam khalaya hadin ba ila de ban wat bini te nagaliang joy fadinan te ringkat bat ni bro te nyin lek ban ai da jing tho halor ki e ki jing duna ki bangi siam kum ki bri judunar khamet hadu kan ka por te bat ba ngi ru ngi trelang bat i bangin ya lang sharum shaneng ki e ki jing e ki ba ni kandu bat lada hakata ka por ka ba nyin lek lang shuship minister ru ni kermen ba ka jing thumu kalong ka job na kamta ke jing biang jongi ki bri ki judunar khamet ki bidi bat ni i ki lat patai khubor ki ni kisni ki balak dem ba ka is kasil
taxi owner and driver association kila penbana ba kinim sim satia ka bayali na kumta kibri kibran jiduna kan na ngila don ke jimut na kaliang jongiru ngila don ke jimut ba ngidi ban yakran maha bagini kisen namar ban supen bana hakilat patai kubor kamlong satia ka babaha namar ngiru nginum yo setia bani trilang batki namar ba hakajing yo i jongi haka adin maasni lai si kami biang sakawe pat de kakanhun joginong nya taksi ni kabadang gidang syufo mapo no mensong le si nakaliang jong kiru kim menjur ya ka ka ba ki is kasil ki tumuban pelai na menangi kumta ningi kerpat ro ya kini ki taksi lada ki don kata kemensi manitri lang bat ni gibri judunan kanget bandum sim setia ya ka baygali bailai luan kamut ni pensiau siki la kumno ki dei ban kumno bakini thu pade ya gibri judunan kanget kata ka diga kawai le se ya ki bad nyo i ya ki bayat daki dingdu daki basu daki wheelchair kila bani thu hendai kum yangi ki balong herring kinumi thu satia kita ki taxi let's say ladangi ngin hab ban peni da kino ki jingtho len ki ID ki ba ka sarkar kala ai nam da yuni ngin hab ban peni da ka judi ID ka ba latri kam ber kowe ke di India te khendiat na shu ai jingmut ru ya kini ki taxi lada ki don kamensi manitri lang bat ngi kumbale ka ki bos sarkar ka kum ga notification house nam araja pra kalau penmi ba kikali sarkar ki ban sim sitting door na kabanta kibri jiduna kan na tharai lada ki taxi ru ki yatri lang bak sarkar ban sim tang sitting door kan long ga jingkemen ru yangi kibri jiduna kan omtang bangin ngin kimen ban lai ai andre na kerpat yaki kino ki kenhun taxi lade hapo ka jalan ni kalaya kini terilang masukkan tak menteri kami atau ke door sitting door nak minta jongi ni bangin peniru syaki dah kai judi ID card bat ni kwa aru nak ni ki local taxi bakin ngin ka pensiau ru dah ke jing tho kini ki local taxi hato kene ke jing keren jongi hakilat patai kubor kadai ni ang kabari sisya kenang bangiru nila banya Kerana wayang National Center for Employment of Disabled People New Delhi yang kapan ni wayang tersmen ini pernah beradab di banjir kembar sangat ki person seperti nak buat dia man research plus but kita tu belanja activities advokasi ini ngerasa jet kumway nak buat mikaya man kan research pan ni akses transport buat silum kan ni rajin research kalau jat kembar grup ni ini ada ni yang cing research ini yo ki evidence kisaki bagian nan yang salah man ai ko sarkar ro ka ban sim khan ni cing research kan ya nang kat kom ki an bat ki cing tho di ba kan ni sarkar ya ni cing research so la yo cing kersian ro social family star ada sign pan cing kersian the commissioner of personal facility deputy commissioner discuss here to kersian teman tapat ni ha ai cing ra ni cing tho sha Chief Minister boleh banyak.